tin thala ki puris kam kai ki tin sniu ka ki priu ki kran ka tin ka jong oblei ka khot bat ka kran yang i kumne episode sau nong di khot ka ap khandai ka ong wa ai ba ka no ka tin si kan ni na ka sintur jong phi re tang ya ka ta ka pit ya ka ban tei ya ka ban kam ba kan ai ka jing ai e ya kita ki ba yo snow namar ki tin ki jong i ka bangi kran man la ka sni ki long ka bor propet kapra apwe kong kajing ya bat kajing im kilong hakabor uthele shu ka tin ka jong blai ka ong bat ka khot ingi kumne ka pen ka mau ingi kumne Matius khaan ka lenong ka khot ka balai phriu ka ong kumne ringa ong happy ba ya ki tin thala baro ya ka ki phriu ki kren kin ya ai jin kren chapang ka ta ka sni bishar naba na ki tin jong me on pen ksan ya me bat ni ki tin jong me on pen rem ya me ni sno thu hang ne uplay jungi obang syakri uday uplay ubalabu tiak patiak ubala ban record ye ki jing kren jongi ki baman la kasi ha kana ka pratai bahaga ta kasi bishar ka jong ublay ye ki kitien jongi baro la ki babahana ki basniu ublay jongi unong bishar bahok un sa ai ya kanong ye ki te ki jingle bat ki jing kren jongi baman la kasni kumta ka don kam yangi habangi kren ni don kam man da perkhat bonsien to blay yo ban kerku bat unang aibor ya ka jing im ka jongi ka baman lakas ngi habang im hakana ka perthai na ka banta ka burom ka jong oblay amen bat amen.